kum kada ka chi thu yak tribor ba kispai kon covid na kalyang OMDC kalaban mo prem ba machelwan kar rengkar ka jintri lang ba ka warshnong nang ta kanang thasai welfare and development society haksi palai klap long jam kuburam karpang yaki hagniksi pasapon kuburam ki kontrol dukinos ki asha akan wadi batu ginang trimon sobha ki badan jongjong ki banta bane khoni te khram na kalyang OMDC lapon kuburam ru ki executive magistrate ki lam shnong ki sang phalang ki sports club bat ki wei Shwakani OMDC la pliero i office kam jo Coloston Sports Club nang tak office kam jo samla baru jo sa ini pleno sa ini ka kamera jo ka sports club ma dan kasi ini pleno sa ini ka office jo ka sa ini thai jo ka seng samla hakini kasngi na kalyang OMDC ula apply do ya ka ambulance ka ban sakri namta ki no shnong jong kala soton hi barakowei don hangi iba don la ijong ibenta na benta ban kentiu ya ka imlang salang ban kentiu ya karak karyang ban kentiu ya ki babun ki benta ki ba kasnong jing kadang don kam shibun ki jingkala shibun ki jingtrai shitong ijong gini giseng bak kumjuru ba gine ya hakti nga ai kulai kerpang ya gitu ki CCMT ki balawan hak ni kasunong kejongi hak apor ba uni u jingpang COVID-19 ulatrai kam hatu por klam dakhen ya kayeng kasam klam dakhen yeladi harai kilawan bat kilawan batrai sitam na utapan rating khong ya uni khnyang jingpang baladangi i ba menta kumni ngilala banyalom khri kade kajing stray sitam kajongki bangi kibabuan nang inang ni ngila debyo yung skendos te kalong ka iki ke basultanat flesh boni pi paro ki baydon beta ha kani kaban ai ki injection so COVID-19 bat kumju ya pi paro kilong kami ki samla bat ki parlok jonga ki ban jan bat jengai ki baydon lang hangi ki baju ai num siam yanga nakapor sa kapor ba ngantrei ba nganla bantrai ya kata kam kalungkor ke bapila IT yang nadu arajar khat khandai ha ka to kasngi ke bapila Punjab yang aku mu MDC kajing kublai ke bakerpang kadai ya imej ngai badan hang ni mentah iba ai men siam yang man kapor barabor bat man ka balik I bantrai sitom susu ban le ai kaba ban penroi ka jok por ban le di kamis ai na ka banta ki baduk ki besok na ka banta ki samla na ka banta ka snong ka thau na ka banta ka roi ka par teng haba nga jaitu teng haba nga sngo that are haba ngayo pade kata kajing ai men siam ka jok ki nga khlan bor bangang keren susu bangang ya susu bangang tai khamba susu dang meneng yon pli ati ka kherdop hang thi bakum joru kidan buon ba ki kam ki ba halau satun ngila dak ai na do arjar khat khanda tang bai ta ki kam ki ba ki na mang ta ki na yo pe tang ini ki kam ki ba hakmat hakaba ka jingdon kam jo office jong ka seng samla ngiru ini ngaladai presiden nadu ka por barang kena ngabat presiden jo seng samla ba ni skau tho ya ka jing ka jong samla skau tho ha ka por ba kumno ngihat banlek na kawi ka yin mat pelong meeting pat menta kisang samla kidon bok ba rengkan wajib trailang bakas dong yo ya katai ka hol ba konsep yo kan penbiang kidang pun kijing duna hang tu kibangin hapan pek ya hapan biang na menta kisang samla komjo kasang kan hei kaban sari bor ba hapan pendo ik jing seni jong ne kasnong akan ma ka por ba nang kum presiden kum advisor ka kasnong dei kijing mi jong pi kinong kemi ki kin hei bangilala pan pendo ya ka kiat ka tu por
Boleh sibun di barok ki bayadan mentah hak topor. Bat sibun ki bagini kinong kami ke bah kapor baka senang jungi. Kadana ka saw kasian, kadana ka por baka senang ka jungi. Kadan ka por banyele banak mi sakmat. Bamlong ban mi kirang ba hakum gitu ki por baka lumar sor. Dai mabi ki sang kentai, dai mabi ki kentai ki mi sakmat. Ban tem pada ya ka jing lumar. Kumjuru ya ka sports club. Kaba kaba lum lada mentah bin ki kena lo sotun kilong hadu kadi kilat nakabam kadi kilat lagi jingmelian di basmio dai nak daw ka jingdan jong ni sport club dai nak daw jong ni ka jingdan ni sport club kaba lum ki kena bani elek kai satai panora ki coach panoni la ya ka training ni don bok ang ni ladon wel samla jong Matias Walang upala poiso se England ni bon ki kena ki talent nang ni ki ba kibala bon balak kibala mikmat sabah dang menta nidon hapok first division kaba baro kinong elekai kisnong ki elekai kitip pa kala Soton Sport Club kadai kaba hangno ba kaba kumno bat bon ki club ki kendo kala Sport Club aba ki kendo ben elekai ki kinyo mar kitip kala Soton kadai kaba khlan kublai jubo ni bi kaseng ni kala Soton kaba tangan islam jingya dinti jugi ban nyosnem leyo bon ki ji kai jugi ki samla ban lumi ki samla ban ya teli esna tau ban pati ki kampen roi ban ya rapi esna tau shen ngin sayo no ya kanika website yang kanika lausatun hakaba maniway paiway nong song an sa penrong ha komputer bat kata ka komputer ngin sa tip marsang klik ha ngitip kat nongot na katu kayeng ngidon kat nongot kino ki ba ladak khat pras nem seneng keno ki berang dak khat pras nem sapo bat punta terter kasno jenge dang pon bagi ki jong dan kam ngi kam tame kini ki bri ki balik ha khlung mentah langsung usuk banyak bakai keladon kesap sentarang teh kata kade ke cintris tom jong kesnong kata ke bang yetrei lang tengah pan ni pi ketika mon ketika diang bangin nang yetrei susu manwara ya kalau sotun manwara ya kan kesnong bahkan aku pernah bangin ra bahkan kesnong ke top model ke model ke barok ki angnut benong bum kalau sotun hadu mentangan itu biar kita anjuk konsumsi jongi idang pai kemat sakalau sotun ki pai khamat chakala sotun jungi ha kar company chnong ha ka jinga teli ha ka jinga mi lang ki pai chak chnong jungi namar ba chnong jungi la da kumno ru ngidang long ki berhenti bat abang yerti ngi trilang karoi ke par kawan ngi i ka jingkieu dengan karpat ifi wapinya tray rengkar ba chnong rengkar ngau MDC bangin nangawan ra syuk ngi ra ya ni ka chnong lausotun kam tam ba kumjur ini perlu ti bon alaban ki bon namaliam nang ti bun ki bayawan nang ti ba ngi ra ya kan ka constituency ka jongi bangin ra constituency jongi ha ka level ka ba ngi i ken ya ka jingdon kam ka ba para kan don ka chnong ka thau ngidon kam ka jinga sno kati ba ka jinga trai lang jong pi baro ha ki bon ki benta ngidon bak manyo ngapon ki rawan bak da ka buram iba raja iba pli ila bam kwai di adwar ble la khlak no itu iba oi ngah blok 6 ngidon kam peksa bam chal kitu ki thamang tu ki bon ki khna ki bisong kai da mi ngidon kam sola ngidon kam ko kita ki pri banwan nakit dong ki paper lagi cakap paper ban batai ki jingdon kam namar pamangi ki khasing yemlian ba barabor ban ong bam ler bom tray tang ban ala dia pedeng jubatai lada ka umang tu hapo dang tupi kami pikno direct urang basno ndai pim yadon por pe ban nong petse ngemi ngini le kumno pim tip ya ka problem jo kesno na kata kata on ipi tolong ki bayar tray lang tolong ki bayar tay ngila don kat kani kasno hangtai ketika ho lang tay ka office nong tay don san nya hangtai ngidon san sngi hakashita yang sausngi dan hangtai kirang ba snong ki dan hangtai pendon kam hok ya hangtai wan peni ki jing don kam ki jong pi bangin lak pandi trailang ni don kam kalau sung pi trailang ba suk kan kurukti handrai ka ba pada ban pen sniu ya kan ka kam ni don kam tang de ki minute handrai ban snab ha pada ni don kam pada ban snab ha don kam de islam ban pen